nga ai kublai de kajing sngo I ya pi wei pe wei ki ba snap ya kajing kren ke jonga ha kane kapor ka benta jong kajing kren ke jonga ka bangawan ra ha kane kapor kalong syapang kajing wan arsin utrai jisu sya ka perthai kajing wan arsin utrai jisu sya ka perthai lane kajing wan pai pat u Messiah, the return of Messiah. Kabangila ban syam naka kitab jing pen pau kalanong ka khat khandai ka khot ka khat wei hadu arphu wei ka chingwan arsen utrai jisu kalong ka jing pendap ya ka ei ka bolo kular balo dap ya thul pa min bau dang don na ka perthai shwa bun kiu no shabneng ka chingwan arsen utrai jisu kalong ka subject ka bakrao hadu kata kata bat kalong ru ka bakum ki bangai ngia keren ba kini kiski bat bangi apru da ka jing kerman bat da ka jing ngai ya ka jing wan pat na ka jing wan arsen utrai jisu syakana ka perthai kumbalo kular laya thulupa ya ka jing wan arsen ka jing utrai jisu dagi babon kinong thulupa agak tien ka jing play laya thulupa dagi babon ki benta na agak tien ka jing play laya thulupa da utrai jing Jesus Christ syapang ka jing wan pat ka jing wan arsen jing syakana ka perthai hadin jong ka jing janjar ba bakrao lane kita ki hinyaus nam jong ka jing janjar ba ki ban sachia ka ka perthai hadin jong ka jing janjar ba bakrao hadin jong ka ki hinyaus nam ka jing janjar ba utrai jisu onwan pat sashisen syakana ka perthai kani ka jing wan arsin utrai jisu syakana perthai kaya pher na ka jing rong na yakiru khu kaching rong no yakiru khu kalong kaching chia hakaba utrai jisu unwan man pau tang hang te hasun benang banwan shao bat banwan rong no yakiru khu yaka kan hon jang ki riu khu ka kan hon jaki blas seus pa kablong ka balang ba khu yaka jingwan arsen ka jang utrai jisu sing na perthai lapan pau ru hausen ran ba i chung u Yones men ba udon haka daulanong Patmos haka kitab jing pen pau kalanong ka bakhat khandai ladangi pule ka khot nadu ka bakhat wei hadu arphui layathu syapang ka taka jing wan pat ka jing wan ba arsen jing syagane ka perthai ka jing wan ba arsen jing syagane ka perthai bondawan man yuk chat hadu kasla perthai haka taka jing wan arsen ka jing onwana ka bor bat ka boram bakrau onwan kum us kis bat utrai kitrai onwan man yelet ma bat ban job na yo mrat klau lane utau nong sin shar don bor jang ko perthai lem bat ka kan hon ka jang ki ba don na ka perthai ki ba sin shar don bor ki ba le don bor ye ki chait ban reu ha ka ka perthai rai ka jing wan arsin ka jang jisu kalong bon wan man job na yo mrat klau bat ye ka kan hon ka jang hagane ka jing wan arsen ka jang trai jisu onwan ru ban pelaj bat ban yarap ya ki Israel nakakti unong sin shal don bor nakakti ke jong murat klau ubala bat ya ka bor sin shara ka perthai bro ko wei ubala sin shar don bor bat ubal sin shar don bor ru ya ki Israel
ia ka chaj benriu Israel uta ubala chu shong ha ka temple udale belai ya lati bat bau no ubom tre ban mane dam yu on pen sitom yaki bat on pen yap ro yaki andrai kata ka jingwan arsen ka jong Jesu kalong ka jingwan man pelaj yaki Israel nakakti ka jong ne unong yala persya jong Kris lane umrat klau hakata ka jingwan ba arsen jong onwan lem ringkat bat ki paj apom jong ko benang onwan ringkat bat ki paj apom jong ko benang kibla syong halor ki kulai bali kibla kop daga chan linan bani kabali bat bakhu nagane kala nong ka khat khandai chung ka kitab jing pen pau ka khot ka ba khat sao la ya thu ya kata kak tien ka jong blai ka ong kum ni bat kita ki paj apom ki bah benang kile ya bot ya u halor ki kulai bali kibla kop daga chan linan bani kabali bat bakhu onwan rangkat bagi paj apom jong ko benang kibla bot ya u halor jing ki kulai bali kibla kop ro daga chan linan bani kabali bat bakhu hagane ka jingwan arsen jong u onwan man yuk chat sandan halor ulum olep ubadan hapersya kanong ba Jerusalem syapang mingi bat ulum olep on kat arliang ka kitab Sekharia kala nong ka sao kat khot basao ka yathu ikata ka tien ka jong ublai ladingin pulen ka kitab ngin pulen ka kitab Sekharia kala nong ka sao bat kat khot ka basao ka ong kum ni te hakata ka sngi ki kichat jong u kin yang halor ulum olep ubah persya ka Jerusalem syapang mingi bat ulum olep unkat napdang jong u syapang mingi bat syapang samgi te kandon ka them ka bakrau te silyang ulum kan kenria syapang syate bat silyang syapang syati kane kalong ka we ni kiching thulpa ka jong nong thulpa Sekharia habau Quran syapang ta kasgi hakabau trai Jesu onwan pat syakana ka berthai uta bosyong halor ka kulai bali kombaong apostolionis hakajing yu ipau jong u syapang ka jing wan arsin ka jong u onwan kat bat paj apom jong ka benang ka kanuhon ba ka bamla banyo bat hakata ka jing wan ka jong u onwan ka bor bat ka buram bakrau te hakata ka sngi ki kichat jong u kin yang halor ulum olip kombaula keu syabenang na ulum olip kom taru hakajingwan arsen ka jong u onwan pat ban yuk chat sasisen ha ulum olip ubah persya ka Jerusalem syapang mingi bat ka ai ban chia kalong kak ten ka jong ublai ka yathu ba ulum olip hakata ka ski unkat napdang jong u unkat arliang napdang jong u syapang mingi bat syapang samgi te kanan ka them ka bakrau silyang ulum kan kenria syapang syatai bat silyang syapang syati oh kalong kasgi ka bakrau kasgi ka ba itriam kasgi ka ba iting kasgi hakabau trai Jesu onwan syakana ka perthai hakabor bat ka boramba ka jong u bat kan long kathma ka bachur bat ka bakrau bat kan long kathma ka bachur bat ka bakrau hakabau nong sin shal don bor jo ka perthai lam bat ka kan hon ka jong u kan yang yale yaus em kis em bat utrai ki trai lam bat ki pa ya pom jo ka benang kaching yale kalong ka bachur kata kata kaching yale
kata katma kaban yale akata kaski katma jong ubadon bor bar kanlong kabacur hadu kata akabalapan seriem yaka kom kabayu yaka kor terlihat sowan lani kacing terlihat sowan kitab jeng penpau khat khandai lenong kat khot ka khat san kay thu yakata kak tien ka jong blai ka ong kum ni kitab jeng penpau lenong khat khandai kat khot ka khat san bat na ka sentur jong u kami na ka wait lam banap bat na kata unda sha igi kancha ban reu te un sin shar yaki dau deng sin shar nar bat uyu raj ya kacing terlihat umsa kacing shla kacing bitar ublai ubadan bor bar bat uyu raj ya kacing terlihat umsa kacing shla kacing bitar ublai ubadan bor bar kumcu rona ka kitab Isaya kalanong ka ban riu pulai kadekot ka ba ar ka balai bat ka basaw iktien ki ba ongkum ni balai basaw la kacang bat bagi chan kup chome ki long kum ubayu ya ka kor terlihat wan ngalayu marway ya ka kor terlihat wan bat nagi pat ba shimla don uway bat nga shisha ngalayu yaki hala kacing bitar bat ngalayu roj yaki hala kacing bitar lep ya ka snam kacing im chong kiru lasan raj yaki chan kup chonga bat ngalapan bet ya ka chan chonga paro namar ka sngi kacing penher kaput kaladon ka dok nur chonga bat ka snam ki blas seus pa chonga kalawan kaniru kalong kawai ni kacing yathu kacong prophet Isaya Syapang kata kasngi jo kacing penher kaput ublay kasngi ka bau trai jisu unwan pat sa shisien aka bor ba kapuram syakane ka perthai bat hakata kacing hele kacing snam kala long ka bashir khai kata hakata kacing hele tma laya thu kaktin ublay bakalam mi na kawait lambanap na kisentur jong utaw bo syong halor kata ka kulay bali ubadai utrai jisu kawait lam kabanap na kisentur jong utaw bo syong halor kata ka kulay bali kalami na bat dakata la sya iki kancab nriu baro ibalong kinong syun ki jong u kacing penyap kala long ka bakrau kata kacing penyap ha kata kasgi kala long ka bakrau hadu kata kat adu bau angel ulaya wer yaki sem kasun banya bam bat pen kadang dagada jogi sim kinong sin syar perthai bat ki kulai jogi daringi pule naganika kitab cing penpau kal nong bakhat khandai kadkhot ka bakhat nyau khat phra ke thu igata bat ngalayo I yo wei angel ubayang kasi bat ula pertara ka tien bacam udaong hagita gi sim baro gi baher hapdeng kasun to ale bat to phinyalang syaka jing ya khawai miet ka krau jong ublai khnang ba phinyo bam ya ka dok gi sim bat ya ka dok gi rang ba sya hacha bat ya ka dok gi baklan bat ya ka dok gi kulai bat ya ka chong kita gi basyong halo chong ki bat ya ka dok gi benreu baro ki balai ru bat ki mrau ki barit ru bat ki bakrau hadin kata lakam yung merat klau hadin kata lakam yung merat klau bat yau ton nong yu lepa balam der bat la bread im kanyaki sya kata ka pong gading ya ka thang do kuntok kad khot ka ba arpho ka ya thu ya kata te lakam yau ton merat klau bat lem bat uru yau ton nong yu lepa balam der ubala le ya kita ki dakla akhmat chu daki baulo syukur ya kita ki bla pediang ya kata ka dak utang merat klau bat ya kita ki bla mane dam ya kata ka dor chu
yakine baro ar la bread im kan syakata ka pong gading ya ka bla thang dau kan kane ka ching wan ka chong trai ka ching wan arsen ka chong trai Jesu kalong ka por ka ching wan chong u unang chop yo tao no yele persya yo Chris utau antichrist utau marat klau upaga kitab ching pen pau kol nong khat lai ka kren sipang u ka ching sin sha don bor chong u han rai ha ka ta ka sni ha ka ta ka thma ka ba kra la chop ya ki bara la kam yo marat klau lam bat unong ya thul pa balam le bula chule igi dak la ya kine la bread im kan shaka pong gading yak la thang do kun do ha ka ta ka por dry Jesu ulawan ban pelait ru yaki Israel kalong ka ching pelait yaki chait ban ru Israel kabla sha le don bor ha ka ching sanshar don bor ka jong marat klau ha ka ching wan arsian ka jong dry Jesu kalong bala pelait no yaki na kata ka ching sanshar don bor ka jong ta no yele persya Chris bat menta ula pelait yaki na kata kaching sun sha don bor kaching murat klau ha kata kaching chop thma kaching chop na thiau ya kata ka thma ba ha kata kasni la pelait yaki Israel da ka bor kaching Jesu utau bo shong halo ka kulai bali ubarang kat lambat ki pa ya pom jago benang bat la chop na yong murat klau bala pelait yaki Israel la pelait lu yaki Israel kalong kaching wan ban pelait pat yaki Israel nangta hadin blakot katma utrai Jesu un sang pat ya kaching sanshar kachang u hagane ka perthai bat un sanshar hagane ka perthai shi hajar snam hagaching sok kaching latip ya gane kom kaching sanshar u Chris shi hajar snam haga perthai lane ka millennium hagata kaching sanshar kachang Jesus Chris shi hajar snam ka perthai kan dap da kaching sok kan poi biang shika ayom juga jing sok shika jing sok kabalong kum kapor juga keper edan menandai bat agata ka shi hajar snam yau soitan lakum shi hajar snam haga jing sun shal kajung Jesus Christ haga ka pertai shi hajar snam bat ki riu ko jung bat barok ki kencab riu ki banget yo haga ta ka shi hajar snam yau soitan lakum yo haga ta ka liu long ka baklam tra ka balong ka bendi ka balas set bendi lakum yo lengkot nan shim ya kana benta bagan nam kata e kapor haden jong ka shi hajar snam haden bagai shi hajar snam kalakot on pelait pat yo soitan na ka liulong baklam tra bon yo ban syukur yiki breu ki badan na kana ka pertai kane kalong ka benta ka bakhat du ka bo soitan un yo ban pendap yal ka benta chung u ban syukur ya pertai te on dala pendap ya kata ka shi hajar snam on pelait no yo to soitan na ka bendi chung u bat un lait mi na ban syukur ya kita ki kencaman riu ki ba kita ki saudong jago pertai yau kok bat yau makok ban penia sanglang ya ki syak ta kathma kaching khan jong kita ka lalong kum siap ka dur ula lait ban syukur kane kalong kaching kalong ka por ka bakhat du ka bo soitan uya ban pendap ya ka por jong u hashwa ban sya berat no yu ban kam yu ban berat sya ka pung kating
rik ai kabla chia kalong te ka ding kalawan her na ublay na beneng bat kala bam do iki ka ding kalawan her na ublay na beneng bat kala bam do iki ka khot ka bashipau ko ong te yau tau soitan ubashukor iki la brat kan syakata ka punggading bat ukendok hakabaki donru utau murat klau bat utau nong ithul pa balam der bat on pen kordit yaki men sngi bat men miet syaki bom jukut ki bom jukut bat khat du ublay un thang na yagane ko perthai dagati ka shthi ka baar petros kal nong ko balai ka khot ka bishipho ya kren ya kata ngin pule ka shthi ka baar petros kal nong ko balai ka khot ka bishipho tien jong blai ka ongkum ne henrei kata ka sngi utrai kanwan kum unong tu haka baki taki beneng ken lait no bur bat ki jor tan rai de ka bathang rahem ken umna bat ya ka khndau bat ya ki taki jingle badon haka on thang du adin kane ublai on thau thamai un penlong thamai yeki lai tali ki chika shong na jong ki ru khu bat kita ki long ka beneng bathamai ka khndau bathamai bat ka Jerusalem bathamai the new heaven the new earth and the new Jerusalem daya kane bo apostol Petrus ulakran bakum kebangat ni ap kemilanti ya kata ka beneng ka bathamai kata ka khndau ka bathamai haka baka ka hok bat ka chik sup ka sinsha shthi ka baar Petrus kal nong ka balai ka khot ka bakhat lai ka ongkum ni henry ki beneng ki bathamai bat kata kalong ka beneng ka bathamai ka khndau bathamai bat ka Jerusalem bathamai ublay un kerkhu naga benta ka buram jeng amen